Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ban ai man sim bat pencelor baken nang tres tom shusho baken wan ra buram ya kejela ha ki jila kai ba peroper ha kan ke kanti ke skol ba North Eastern Hill University kalapun ko buram kerpang ye kirang ber ki thai la kai martial arts ki bal jab tak ma ha ki jila kai ki balalong shabar kejela ha ka jelang ka balalong ha ka new trek mutab na jilio araja ka khandai ha conference room jong ka administrative building hanehu ka sports department jong ka skol ba kalapun ko buram ye ki sangut kinong ilakai bakan top ya ka samla beldona pakenten usamla Yonas mensong bat usamla hameshania asuyam ki bala job tak maksiar ha ka jinge kop kickboxing bat usamla lamprang kharsono ubala job tak maksiar ha ka wushu kilai ngot ki weipat ki bala pun ko buram ha ka ni kasngi ki kan top yo manager jong ka konhon kickboxing uba forwell khong malai kumjo ka coach ka samla Monica Nongrom bat manager jong ka konhon wushu uba dirani Naka skol ba nehu ki baladun lang hakani ke jelang pun ko boram ki kan top yo pro vice chancellor ka skol ba nehu u professor H Lamin u assistant director jang sports department nehu u Endas u teacher in charge ka sports department nehu professor Sumar bin Umdor bat kiwe manusnem mi jushim mi kini khna mi jupa ki bukin jelaka ki pun bentang ki tournament ki dan di football ki basketball bat ki kiwe teknik khindat snam ni asutu ba ni kasap jung hi kadan ha contact sports ha ka bangila menjok ki medals tikumta ha newsnam balalet ni la pha ki team ka wushu kickboxing ni la kerpat ya ki wei bikin wan kumna ka taekwondo ro karate ro tangbangi khamla ban organize te ha ni snam ni la khat ki khna ki tibet na ka wushu kickboxing ban pha ki bini yelet ban ya compete ha ka national level ko all india university kadang ko ha Andhra Pradesh kalong ha ki sha Tamil Nadu kadang choi banta ko skani ka julong oro ko woi kari India intermin tournament te pat kini ki le job ko mo pile song ne le job ya ka ha ka kickboxing ni la yo light league bronze but ha ka wushu ni la yo ko bronze te kani ka achievement ka jing ka khra ni university no mar ki por bam chuang ni shu participate ni ship banta ne pitip bam ta ki por ka sports ka de ka ba kabolong very dynamic sports but manta ki opportunities ki lar ki bon ki khna la ki le bha ki tibet ka sports ki kam ki jam ki sponsorship ki company ki ai ka encouragement ki ai ki jingarap ki khna ki le bha sports te nak takara ki sport manta ka sports ki la her nimde shu tangman participate ring di banjok medals but kumta ngin ne hu ngele kat bala ki khna ki tibet jungi ringin pha sha ki ni tournament ki bolong national tournament but kuma tip ladang job ka national tournaments what aka bagi apply ki kam jam ro ni yo ka special quota ki sports person but kumta kani klong ke ka jingjob ka khraw ni kum ka university but kumta mi ki khna ko le chitai but kani ka program kalong man ai ki jingero eki ni ai ndet ki gifts ki bagi dan nak le ki kumju ri ki manager ki coach mar kam ki manager ki coach ni numla ban ni khna kin yo kot ya ka kardan ka ki yo kot di nak tagrau kani program ka pangile halor kata mata pi ni na kaleng sports department ko mga ong pi mentang lastang thiet ikitiar ki brejong contact sports bat ka jing pasangi jongi kalomba ngin penbiang kapala ya kini ki jingnan kam jugi khna na ka khelo india ngin university ngila ai ka proposal bagin sinasa ko stadium hangni ha campus ko jungi indoor stadium ko bandai tangam ta contact sports boxing wushu taekwondo karate parlara kawan ko pisa ka jakar ngila identify the state government mangin sina ta ka indoor stadium but ki wei bat ki support ki tiar kitar ngin sports department kat bangila kat ka badan ka bor jing ka budget ko jungi ngi yele ban penbiang ki khna nangis khamat na tharai ngin se invite se karate ki taekwondo hangtur ngi bon ki khna jungi tibet but let's say nang kampan kraw nang pan he ekne ka team ko pha chaka all india competition mftp hi ba ka sarkar india manta ka jingthung ko jong kalong ba haka next 3 olympic bangin umtang mangin participate re bangin yo medals tikumta o pitip rong ba o prime minister jongiru ula sna special team ba kan pe kumno bangila ban increase ban kiwi ka medal tally jongi mar borbor ki jukran ka india re ka ri ka bon ha ki breun re ngimyo ki medals haki jingila ka haki international level tukumta ngina ni hupat ka ika bangi pet kalong bai ki khna jungi kam tam ki bodan haki colleges balada tibet
hakunu kunu ka liang la pidei medal prospect winner ni na kalian ka university ni Kloy ban yarap ipi da ka bangi pha ipi ni ki AIU tournament khang finyo ka exposure but ki brir kin tip of ipi dan ka talent khang ba ki la apan at the national level ki team dan ki companies dan ki department and government ki la apan UEP ki la apan itu ipi but ki la apan adopt ipi la da pidei sha between ngilong ngidan har nyoko tli tam ki affiliated colleges but kumtang ila thoch ki affiliated colleges mentang ongba lada kidan kinu khna nama kuma pitip haka team event ni ngimdan ka strength ngimdan ngimla on compete ka team event kum ka basketball ki way namar hangtu kidan kam ka height kidan kam ki way ngila thoch principals in colleges lada kidan inu khna iba tibit haka individual event but iba la badan ka ni ongka medal winner prospective medal winner ki can identify tu but kin pha ki kerteng sangi khang mingila ban organize ka special coaching camp ki but ngila ban pha ki ka AIU tournament ya ka bangi ni perlu bar kat nak leng university